Ka kitab u Jona, lynnong kaba nyngkong. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u Jona, u khun u Amitai, ka da ong, to ïeng to leit sha Ninebe, kata ka nongbah kaba khraw, bad to pyrta pyrshah ïa ka, naba ka jingleh bymman jong ka ka la wan kiew ha khmat jong nga. Hynrei u Jona u la ïeng ban phet noh sha Tarsis na khmat U Trai. Te u la leit hiar shapoh ka Joppa, bad u la shim ïa ka lieng kaba leit sha Tarsis. Kumta u la siew ïa ka bai lieng jong ka bad u la hiar sha ka, ïa kaban leit lem bad ki sha Tarsis na khmat U Trai. Hynrei U Trai u la pynmih noh ïa ka lyer kaba jur sha ka duriaw, bad la don ka eriong kaba khraw ha ka duriaw, ba kumta ka lieng ka la imat, ba imat kum ban sa pait. Ynda kumta ki riewlieng ki la ïa sheptieng, bad ki la kyrpad uwei uwei baroh ïa la U Blei, bad ki la bret noh sha ka duriaw ïa ki mar kiba ha ka lieng, khnang ban pynsting ïa ka ïa lade. Hynrei u Jona u la lah hiar sha ka jaka ba kham shapoh jong ka lieng, bad u la thiah, bad u la ïoh thiah lyngngai ruh. Kumta u rangbah lieng u la wan ha u, bad u la ong ha u, me mut aïu ko nongthiah? To khie, to duwai ha U Blei jong me, ïoh lehse U Blei un kynmaw ïa ngi ba ngin ym ïap. Te ki la ïa ong paralok hi, ïa ngin ïa pynnoh ka jingkhalai ba ngin ïoh tip namar jong no ba kane ka jingshitom ka don ha ngi. Kumta ki la pynnoh ka jingkhalai, bad kata ka jingkhalai ka la hap ha u Jona. Ynda kumta ki la ong ha u, to ïathuh ha ngi, ngi kyrpad ïa me, namar jong no kane ka jingshitom ka la wan ha ngi? Kaei ka kam jong me, bad nangno me wan? Kaei ka ri jong me, bad ki briew jong me ka jait aïu? U te u la ong ha ki, nga long u Hebru, bad nga sheptieng ïa U Trai U Blei ka bneng, uba la thaw ïa ka duriaw bad ïa ka ryngkew. Ynda kumta kita ki briew ki la sheptieng shikatdei, bad ki la ong ha u, kaei kane kaba me leh? Naba kita ki briew ki la tip ba u la phet na khmat U Trai, namar u la lah ithuh ha ki. Te ki la ong ha u, ngin leh kumno ïa me ba ka duriaw kan jai jai ïa ngi? Naba ka jingkhih ka duriaw ka la nang jur nang jur. U te u la ong ha ki, to shim ïa nga bad to bret noh ïa nga sha duriaw, kumta keiñ ka duriaw kan jai jai ïa phi. Naba nga tip ba namar jong nga kane ka eriong ka jur ka don ha phi. Lada kumta ruh kita ki briew ki la king tang eh ïa kaban leit phai pat sha ryngkew, hynrei kim lah shuh, naba ka jingkhih ka duriaw pyrshah ïa ki ka la nang jur nang jur. Namar kata ki la kang ha U Trai bad ki la ong, ngi kyrpad ïa me, A Trai, ngi kyrpad ïa me, wat ai ba ngin ïap namar ka jingim une u briew, bad wat tei ka snam ba lui lui halor jong ngi. Naba me, A Trai, me la leh katba me ibit. Kumta ki la shim ïa u Jona bad ki la bret noh ïa u sha duriaw. Te ka duriaw ka long jai jai. Ynda kumta Ki briew ki la sheptieng shibun ïa U Trai bad ki la ainguh ïa ka jingkñia ha U Trai bad ki la kular ki jingkular. Te U Trai u la khreh ïa u dohkha uba khraw ban nguid ïa u Jonah. Bad u Jonah u la don ha kpoh uta u dohkha lai sngi bad lai miet. Jonah lynnong kaba ar. Ynda kumta u Jonah u la duwai ha U Trai U Blei jong u na kpoh uta u dohkha bad u la ong, Nga kyrpad ha U Trai namar ka jingjynjar jong nga, te u la phai ktien ha nga. Na ka kpoh ka dujok nga la kang bad me la ïohsngew ïa ka ktien jong nga. Naba me la bret noh ïa nga sha kaba jylliew hapdeng ki duriaw, te ka jingshlei ka la ker tawiar ïa nga. Ki jingat pyllun bad ki jingphaloh jong me baroh ki la tyllep ïa nga. Te nga la ong, la shop noh ïa nga na khmat ki khmat jong me, pynban ngan phai pat sha ka templ kaba khuid jong me. Ki um ki la ker sawdong ïa nga jin haduh ka mynsiem. Ka jingjylliew ka la don baroh sawdong ïa nga. U lang duriaw u la spaiñ ïa ka khlieh jong nga. Nga la hiar haduh trai jong ki lum, ka khyndew bad la ki narkang ka la set khop ïa nga junom. Pynban me la kyntiew ïa ka jingim jong nga na ka jingtep, A U Trai U Blei jong nga. Haba ka mynsiem jong nga ka la ïapler hapoh jong nga, nga la kynmaw ïa U Trai. Bad ka jingduwai jong nga ka la rung sha me, sha ka templ kaba khuid jong me. Kita kiba bat ïa ka jingthala kiba lamler, ki kyntait ïa la ka jong ka jingisynei. Hynrei ma me ngan kñia ha me da ka jingsawa, ka jingainguh, ngan siew ïa kata kaba nga la kular. Ka jingpynim ka long na U Trai. Te U Trai u la kren ha uta u dohkha bad u la prai ïa u Jonah ha ka ryngkew. Jonah lynnong kaba lai. Bad ka ktien U Trai ka la wan kaba arsien ha u Jonah, ka da ong, to ïeng to leit sha Nineveh, kata ka nongbah kaba khraw, bad to ïathuh khana ha ka ïa ka jingïathuhkhana kaba nga ong ma nga ha me. Kumta u Jonah u la ïeng bad u la leit sha Nineveh, katba kum ka ktien U Trai. Te ka Nineveh ka la long ka nongbah kaba khraw shibun eh, kaba lai sngi lynti, bad u Jonah u la sdang ban rung shapoh ka nongbah shisngi lynti, bad u la pyrta bad u la ong, sa 40 sngi te ïa ka Nineveh yn pynkyllon. Te ki nong Nineveh ki la ngeit ïa U Blei bad ki la pynbna ïa ka jingshah jingïeit bad ki la phong da ki jaiñ byrni, naduh uba khraw tam jong ki haduh uba rit tam jong ki. Te ka jingbna ka leit poi haduh u syiem Nineveh, bad u la ïeng na la ka khet syiem, bad u la buh noh ïa la ka jaiñkup syiem, bad u la tap ïa lade da ka jaiñ byrni, bad u la shong U la shong ha ka tbei bad u la pynbna bad u pyrta ïa ka Nineveh da ka hukum u syiem bad ki myntri jong u. U da ong, u briew lane mrad, ki masi lane ki langbrot, kin ym mad ei ei, kin ym bam phlang lane dih um, hynrei ai ba ban tap ïa ki da ka jaiñ byrni bad briew bad mrad, bad ai ba kin pyrta kang ha U Blei. Shisha, ai ba kin phai noh uwei uwei baroh na la ka lynti basniew bad na kata ka jingleh jubor kaba ha ka kti jong ki. Uei ba tip la U Blei u kylla ne em bad ka kylla kaba mut ban phai noh na kata ka jingbitar jong u, ba ngin ym ïap noh. Bad U Blei u la ïohi ïa ki jingleh jong ki, bad ki la phai noh na ka lynti basniew. Bad U Blei u la kylla kaba mut na kata ka jingsniew kaba u la ong ba un leh ïa ki, te um shym leh ïa ka. Jonah lynnong kaba 4. Hynrei u Jonah u la sngewsih sat bad u la sngewbitar, bad u la duwai ha U Trai, bad u la ong, nga kyrpad ïa me, A Trai, kane kam shym long ka ktien jong nga mynba nga dang don ha ka ri. Namar kata nga la pynkloi ban phet noh sha Tarsis, naba nga la tip keiñ ba me long U Blei uba aieit bad uba dap ka jingisynei lem, bad uba tud ïa ka ban bitar, bad uba kynrei ha ka jingisynei, bad me kylla kaba mut namar ka jingsniew, ka jingsniew. Namar kata te, A Trai, nga kyrpad ïa me, to shim noh na nga ïa ka jingim jong nga, naba ka kham bha ïa nga ban ïap ban ïa ka ban im. U Trai te u ong, hato me leh bha ma me bitar? Ynda kumta u Jonah u la mih noh na ka nongbah bad u la shong shaphang mihngi jong ka nongbah, bad u la thaw dara ïa lade hangta, bad u la shong hapoh jong ka ka jingkah tad ynda u la ïohi kaei kaban sa jia ïa ka nongbah. Te U Trai U Blei u la khreh ïa u kikaion bad u la pynmih noh ïa u halor u Jonah, bad un long ka jingkah halor ka khlieh jong u, ïa kaban pyllait ïa u na ka jingkhuslai. Kumta u Jonah u la kmen shibun namar uta u kikaion, hynrei U Blei u la khreh ïa u khñiang haba la shai phyrngap kum la shai. Uta te u la shoh ïa uta u kikaion haduh ba u la ïap tai noh. Bad haba la ïeng ka sngi, U Blei u la khreh ïa ka lyer mihngi kaba pynlehep, bad ka sngi ka la shoh ïa ka khlieh u Jonah haduh kaba u la ïap ler. Bad u kyrpad ïa lade ba un ïap noh, bad u la ong, kham bha ba ngan ïap ban ïa ka ban im. U Blei te u la ong ha u Jonah, hato me leh bha ba me bitar namar uta u kikaion? U te u la ong, nga leh bha keiñ ba nga bitar jin haduh ka jingïap. Nga te ngam dei ban isynei ïa ka Nineveh, kata ka nongbah kaba khraw, ha kaba don tam 120,000 ngut ki briew ki bym ithuh ïa ka kti kamon na ka kti kadiang, bad shibun ki jingri ruh.